kali gue jing kali pada yi kalau namar bakidon bun kitrai ri trai muluk batrai hapo sama tu panas do dan nakal yang jing si am ila penting kenapa dia begitu ki batrai hapo panas bekinam du laka jong ke kam sakawe syong penuan sulong concern ka don ka isu ka ba mi hakini kisngi akbedi bat ka reading asan jong ka security agency ka badai hang kia po NIT sora ya ka ba ya ka kam ka NIT kala ai kadai hakawi ka company ka ba ka ten shortcut ka baki ong kanes bala suthu ba kani kanes kala operate ya kani ka security hang kia po NIT tinrai hadin ba don kat tukani ki ba lalej ban watching tips fang kani delalap ba ka trading license kadai ka ba long particular tang hakawi ka hakiwi ki office dengan syikwa ban yo jing shan nakaliang ka isi kai ka status sa kanila ni kai ka jing thu halo be dei ba kanika security agency so syong kenor ai ku blai biang ya i member elo i bla bu itu ke jing kali ha ba dei ba kanika North Eastern Security Service ku mai khot lengkot ka nes ka office ka jongi ha u ar pui terik panai bisku arajar ar san nila ai ya trading license ha ka be dei ba ka security kam ka jong ka hang te ha po Latkor, hakabai day bat ka GNV atau KNV hantai po Latkor. Di hadin bangila iyo igum tu pada lingba kijingwan ikandu jongki seng babun bat ka jingi ujor hababun ngilap bakadon ka jingle top hakabai day bat kani ka company kani ka NES. Di da iju trade license iba ka operate hantai hapo Latkor kalej ban tap hantai hapo net hapo seorang, hadirin bangila alap itu, nak kalian jong ke office ni hamshong klik ti, ngila shim ya ke action, bat ke action kalong ba, kawai kedai ba ngila tho syakadet ba uniu company ula pendon kam da ki senjam ki ba bakla, ban yo ya kata ka tender, lani kata ka kam hang teh apa net, bat ngila pa cancel, bat ko mat tip lang na ya haka house bro kawai uni unes ula kamu ula yo ila di hapo net ndrei u kampat wan ban pan ya ka trade license nang ni na po district council jadi helor kata kanong rim ila yo ban tho sya net ba lada uwan pan ru lada uyo ka kampo net ru jait ba ula pendon kam ni kini senjam ki ba bakla ni na kalian ka jongi ngilai rai bangin blacklist no u nginum aisyu de ha ka ju ko por mas senlap hi gitu ki jing e ki ba ki kedum kin ram na kalian ka jongaru ngala batha ya ki officers ki jongi bakin cancel no ya kata ka trade license ka jong u ka badan hapot like koru namar ba kani kan dei ka khubor ka bashay ya baro ki ba le ya ka kam ni lani ki business ni ba wat na ka district council ka ailat namar ba kumba fila batay kumba ngala batay na ka posh ka por kini ki ba thep limba ki jam bat ki online ki yo namar ba ki local si jongi kimla ban thep haka online lani haka jam portal ka jongki de helor kata kanong rim ba kini ki security concern kini ki security firm ki wan ki yo ban rung khri ang ni apo ka jaka ka jongi di kani ka pensyai kadang penkesan susu ya ka ai ka pangiju ong na ka posha ka por balada don shisha ki try muluk ki ba nang ban tap ling ba ki online ba ki jam portal the first preference kan ai ki andrai ka jingle jong uni unes kala pan i da ka basai ba wan ban shim kabul ni ban pendon kam bakla ya ka trade license ka bangi ai po Latkor da ka ba u kwa favor hang tai po net tina kaliang jongi na ka district council wat na kaliang ka jongaru ko museum ngila shim da ka senjam ka bating e ha ka bai dei wat ni ngila blacklist yu ngila cancel ya ka license ka jongu ka bu yo po Latkor bat ngila batha ru ikanet bangim num entertain shu ya uni brio da u yo makanai ka tender ha po net ru maundawan number ngila blacklist yu kublisibun na tamba syong kanor ya CM ibala ai kan cuba ko basai soban aku blai kerpang ya lo ka jing sim khia ka jong phi be dei bat ka ni ka company tengah try tang kata hi la yo jing sai boleh sebut asumdo pada muram habang islam ni juba be la yo ni siam kalong ke postanan bi om bilala ban blacklist seran yang company masuk apa cuma beran aban juba ya kata ka jikli ka bai member beran buram bila abu ngitip ba kidon ki try muluk ki jongi ki batrai hakani ka nes ti hadu menta ngipat yo kanu jing ujon na kaliang ka jongki ru hakabai dei bat ki nong try muluk ki batrai hakani ka North Eastern Security Service ti lada ki wan bu da ka jing ujor hakabai dei bet ki try muluk ki batrai hang ni bat ki beladu bah nani ki ladu benta
banyadon rengka bat kini kenes ngin seishim dak senjam ka bangila banginya keren lang bat kita try di try muluk ibadon dibayo akam hakani kenes ndai hadu kani khidmat ka bamanta ngimshim layo ai kanu gejing ujor dan ni kimshim lawan syangi ban ong ba kela syakta ya ka kamai ka kaji ka jongki de jenda kiwan in seyo banginya syong banginya dialog le si bani banginya keren kham sani kumdungin le ha ka bedai bat ki try di try muluk syubu lada ki don ha padeng kata ka jingjing jar ba kila adu ka kam kejam ndai ban juba be ka jingkeli ka ba member don buram ila bu adu menta pat don kanu nu ka jing ujor nani ka don kanu nu ka jing komplain ka ban kata ya ka kamai ka kaji don try di try muluk ki badan bentalang hakani ka nes security service